Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Step into paradise at Mawsyntelang Nongwar, your sustainable escape into nature's heart. Dei slap shot ka? Bat ka? Shu bat ka? Shu bat ka ti i ma me lait beit ong te i ba shane. Lip lait. Lip lait. Me ding beit. Ka Hynñiewtrep Integrated Territorial Organization Mawryngkneng Unit ka la ujor sha ka Meghalaya Power Distribution Corporation Limited Mawryngkneng ba kan shim khia ha kaba ïadei bad ka jingpyndung ka kti jong uwei u heprit uba la mynsaw ha ka jingshah bat ha ka bording kaba u dang leit ban tam ïa ka bol ha ka jaka ba la buh ïa u transformer. Ka seng ka la pynsngew ruh sha ki bor ba dei peit jong ka corporation halor ka jingdon u post electric ha ka dong pdeng shnong Mawryngkneng uba la buh jingma ïa ka jingshngaiñ jong ki nongshong shnong bad ruh ki nongleit nongwan ha kane ka dong kaba la poi ruh sha ka jingmynsaw jong uwei u heprit na ka jingdon jong une u post electric. Na ka liang jong ka seng ka la dawa ba ka dei ban pynkynriah noh ïa u post electric sha ka jaka kaba kham shngaiñ khnang ban lait na kino kino ki jingjia kiba sngewsih. Ai phi na doh ba sdang ra. Nga tip ra ba wan phi por sa the. Thu thung tok ba u khlem krian khlem. Oh, thung la ka thung, oh. Krian, oh. Thu wan la ka wan thung, oh. Te i ong ke ni rangbah dong. Ong rangbah dong ong na ba. Tangkat tukat ni la la. Oh, ong rangbah dong tangkat tukat ni la la. Oh, thu thung tu peri tangkat tukat ni la la. Oh. Te la ka 20 snem shu rang ha pe la. Ki khon la ïa he, tang sne ka the ka nga the. Tang sne ïing nalor ba ka nga tang ka the ka wi hai. Oh. Sano kan shong ka khon ngan sne ïing ka khon la. Ba tang kan riap shu riap kyrdet. Oh. Shu riap kyrdet. Oh. Tang shu noh ka sitak la shot ka la. Ïa nuit riap shu re. Oh. Nalor ba kat ba ïoh i riap ro. Ka sik shu noh ba ka sik ong. Te wan pam u lei men ïa ka sik ro i jingriap la doh. La shu ren lom ong. I u tau ngo shu doh ba jingriap. Ka sik ka ba bun ba ha the si lui ro la pyndoh. La pyndoh la duh nong eh. Tang na ba pam sik u toi ka te ong than re ïa ka te mo. Tang ba ka ba kham kta ïa nga te ba doh jaka nga bisne ïa ka khon. Na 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 na. Ba da kan sne ïa ka khon. Nuat re tpei ba. Nalor ba u the u ïa ong la shu shu than ka sik. Shu kut la kut u la ïap masai ba ra the. Ïap masai ba ra. Oh, la ïap masai. Oh. Ba kut masai nar. Ha. Namar bi ïa ba bun ba la shu choi namar ba la shu choi ren chan u ba la shu kut shu kut u. Oh. Shot shu shot ka sik. Shot, shot. Te te ka daw ta kham li sha the ro nuat re. Nuat ra ma. Tang kan li ki khon ro. Nuat re ïa kut khat u sha nar dia bi ki play. Oh. U sha nar u ba la ong noh la shu choi shu choi te imat la. La ko te. Oh. Chenchar. Nga mynta chenchar ba tang sne ïa ka khon ro ïa. Sano. Te sngew nga hanei ro i khlung na kumno. Hanei ro la shot. La ing ngat. La ing ktei. Te khlung. Te la tip. La ing ktei un wa. Te su ïa shim u ïa la kai bol khlung ktei te. La sliam ka te ba ing. Sliam tang ba la don jingtip sha ka. Sliam la diap ma. Sliam la diap. Oh, sliam la diap ma. Te sit ka bol hanei te ko u thik khlung pan. Te la ko u te na. Shot long pan ka la. Long pan na ka shong te ken. Te mane ka la ing la shibun ro la ing khlung. Te u sano te khlung te. Ma tai ïing ïing mi i tai. Don um te. Ïa don hi ong hi ïing tharai ta ma. Don tharai nya. Sa the Chris special. Oh sang ka the. Nga ong ne ha ka jaka ba ka sorkar ba ïarap liam ke ïa i. Te ba no. Ma i ban ai jaka ïa ka sorkar. Nalor ba khlem krian khlem khana. Shu wan thung to ba ïa u post. La long la kan snem mynta une ïa ba wan thung ka. La bun. Long ong mynshuwa bentang mynshu bu temperi. La sliam ba ma la long la i ong phi rangbah dong la complain. La ong la complain. La complain. Mynta la ïa complain sha office la ïa li hi ram kane ma. Te na la hi. Ong kumno na office. Ong ban lah shuh re ong te. Lah shuh re. Nga te kham dam la ya. Ong lah shuh re te ka mut da mynsaw da cha ki. Oh, te long i long hanei te i long synshar kin da pam si i si piang si. Synshar bai hai la. Riap phi ra i ma hatang slap slap ong. Ni tiang ha. Tiang tiang tang sini phi da tersain ketat baroh phi da lah slap ento. Da mat tersain. Ban long hi re na ka jaka kaba. Ini jaka rok ba da khyndiat da ai nang rukhan man suk suk na ïing. Kaba ïa ba ha. Rukhan ma phi mynta hanei leh kai. Nga la khuslai ra. Nalor ba jaka tang kawi. Ïoh ba reng re. La ma ka ba sna ïing ka khon ha the la ïa heh ki la shi ka por. Shymbriew ki ma. Shanon sna ïing mata pathi. Ïoh jaka i ba duk lypa. Nalor ba duk lypa te. Ne ong ne kane te ne nga mari sdang thung ïoh the nga la complain ïa u sordar. Ka mam sha shi la ba dukut ïa u rong ba dra. Peluk baroh ti kpiar ti ka mam. Peluk ba kpiar ti i the te. Long ba long ba dukut sinar te ha. Jong i hi ba ka sorkar. Te khleh ding ti kpiar. Leh ka ïa kane ka jingkynduh jingïa jong i. Namar ba na ka bynta ka imlang sahlang. Te shu buh mynta la thung ri kane ka post kumne te da wan rakhat khlung leh ka ïoh ne te la ing te mynta to kat bynduh ka mynsiem shano. Te i ruh long mynta ka jaka shong i ruh hano ïoh i mano ban ai i thied i sa i re. Te kyrpad i ka sorkar ban ïarap ka kane bynta kane ka jingïa jong i. Ban wiang ka ïa kane. Te ha ka por wan thung ki baroh ruh i ym tip i re. Namar ban ai jingtip shuwa ki re ïa i. Te la shu thung ka thung bad ki. Te na bynta kate te long ha ban tip i re te da ong i sha u ba dong ban lah ki re. Te kyrpad bad i ba ka sorkar hi ken ban sngew ka halor kane ken. Na ka bynta ka jong i. Ngi na ka liang ka HITO Mawryngkneng Circle, hadien ka jingïoh jingujor na ki katto katne ki longïing ha kaba ïadei bad kane ka, ba une u post light, une u transformer, ngi la leit ban jngoh da ka la jong ki khmat ba ngi la lap, bad ngi la lap ba ka dei shisha ka jingshisha ba une u wire light u la cross na ka ïing jong ki. Bad ka la don ruh ka jingsah bat light jong u hybrid ha u transformer ba u la poi haduh ka jinging ka jingsaw jong u. Te ngi na ka liang ka seng mynta ka sngi la wan shane sha kine ki bor kiba halor kiba dei peit ïa kane ka light. Bad ngi la ai da ka jingthoh bad ngi la ïoh ruh ban ïakren bad ki. Ba ngi la dawa ruh na ki ba ki long da ka long kaba lah ba kin weng noh lane ba kin weng lane ba kin pynïaid noh na kawei kawei ka jaka. Te na ka liang jong ki ruh ki la ong ba kan don ka skim jong kine ki light baduk. Te ba don katba lah ki ruh kin ïaleh ban pyrshang ban weng ïa ki. Ngi la shem ba ngi la ïohi ruh da ki jong ki khmat ba kine ki wire long ki jan bha. Te kumno kumno tang 6 7 phut. Ngi la ïoh ruh ki jingujor ba ngi haduh kine ki jingri kum ki masi ki sniang ruh. Jing snem ngi la don ar lai tylli kiba la ïap don namar ka jingbat jong ka bording ka light. Ngi na ka liang ka seng ngi dawa ba ka bor ba dei peit ïa kane kin ïaleh noh khamtam haba dei ba ka imlang sahlang. Don kano kano ka jingjia ka sngewsih, ngi na ka liang ka seng ngim kwah ba kan don kum kata. Ba ïadei bad transformer ruh ki la ong ba kin ker bha noh namar ba la kham rim. Kin ker kin shna bha noh. Namar ba kato ka jingjia u hybrid ruh dei na ka daw ba ka jingleit shim jong u ka bor. Namar ka jingker ka jingda ïa u transformer kam long kaba biang. Te haba ïadei bad kine ki wire kiba cross na kine ki ïing jong ki nong kiba ujor ruh ki ong ba kin ïaleh katba lah ba kin pyllait noh. Namar ba ka dei ka skim baduk ka jat. Namar ba da ki la wan ban ai kata ka skim baduk, kin sa wan kin sa leh syndon ïa kito ki, kin sa rah syndon ïa kito ki post ne kito ki wire kiba cross lyngba ka ïing ka sem jong ki nongshong shnong ha ka shnong.